Tongi aingu yo blay ba blay ula plelat biang ingi sa jisen pat menta gesngi. Mangin yo biang ingi ke jing hikai na ke ketien ke jong blay. Kat no kalong ke bekemeninga bangan yo igaban. Ya bentabat pi ya ke jingshisha jong ke ketien ke jong trai. Kiba ngenget kilong ke spa ke bekodor. Ya ke jing jungi wepi wei ke be iet ban snap ban shashkor. Blay ula penpau, blay ula ai, blay ula hikai. But ukwa ingi bangin yo ya ke jing mentoy. Abang imut baniat ya ke jing im. Nama ditang da ke ketien ke jong blay bangila ban im. Pedeng jong ke jing du jingkerman, pedeng jong ke jing sakmar wei. Pedeng jong ke jing kelumar bagi jing ke bangi ye kendo. Dei tang ke ketien ke jong blay. Kabalang ke jing syai ke lentiat ke jengi. Nda bangi poya ke jaka ke baka jing pang ke jing krau ke le ingi. Dei tang ke ketien ke jong blay ke bapen kia. Nengi poya ke jaka ke bangim tip syu sya ingin lai. Ke ketien ke jong blay kawan ra ke jing syai. Bat ngasngongu yu blay ba dan shibon ba ke Briew. Kiba ngatip kiba sngap ingin ke jing hikai. Kiba kawan ra iki syaga jaka bakin sngot ho yaga jing im ka bakin Mynsiem. Haat hagini ke jing hikai jonga menda ke sngingan peteng ke johi. Haga biya day ba ke jing im ka bakin Mynsiem. Dan rai ngakwa ngan khamshong khamjuliu. Ha kini ke jing hikai ka bangadon. Ka banga ai kerteng menta ke sngi da ka waipat ke kerteng. Wat laga day ke ju ke jing hikai nrai ngakwa bakani ke kerteng kan ya day tik bat kini ke jing kwa bangan hikai shafi. Berkata gadai ngan keren Jepang Briew bakin Mynsiem. Nama ngalah keren buon bah agini gipat lightly kibaladep. Tanrai mentai kesngi ngakwa bangan dapen i benia IP ba hadu katno kalong koridor yang ngaba depi. Lada ngisnot ho bah ia ke Jingshisha Jong Briew bakin Mynsiem. Nama kita kadaw nga ay kertengi ni ke jingkeren jonga ka Jingshisha Jong Briew bakin Mynsiem. Makhambon sien ni klat yegane, bon sien ni yait lat yegane, bon sien ni klem da perkhat yegane. Le se galaban long dan na preng jongki jaka ke bapi shakri o play pim da yo yegi bakum gini ke jing hikai. Sedang na preng jong fi la yo makanaro pim da penlait jingbot lani kim ju kham hikai shu yegane. Ngakwa banganong ipi kani kadai ke tenrai jong ke jinglong Kristan. Kani ke banga hikai ipi shapang ni Briew bapo. Kadai ke nongrim halol ki nongrim baro. Bapiniat baru blay bakin Mynsiem. Dengan kuat bangan ai kerteng ikan ke jingkeren jonga ke Jingshisha Jong Briew bakin Mynsiem. Namar hadian dagi buan senam. Banga syakri yu blay. Ngasem bagani ke nongrim kadai ke bamentoi palat ke jing im jonga. Bat kadai ke banga dayo jing syairu hala ke jong ke jing yai linti lingba ke Jingshisha. Kumno ngala ai ke bangan snot ho ke ketino blay. Kumno ngala ban yo sngawi ke sur ke jong blay. Kumno ngala ban ya de ke jinget ya pedeng jong ke jinge. Kumno ngala ban yo I ya ke jubab ke jong blay ke jingem. Kadai tangda kani ke nongrim ka banga hikai pi ya ke Jingshisha Jong Briew bakin Mynsiem. Tinga kwa menda ke sngi bangan teng biang kani nget fin sngotenat lada pi penlai jingmat. Namanga ngakwa ngan ongkum ne. Pi ladangi penlai jingmat ia ke ban shimkia ban sabaha yau ni Briew bakin Mynsiem ubal khapat apa ke Mynsiem ke jungi. Uniu Briew bakin Mynsiem kumba ulang khulung kum taru uniu Briew bakin Mynsiem ukla khulung. Bat kumbala khayu kumbala khaya Briew bakin jado. Ni don kam ni gaban sumar udon kam ki kime ki kpa. Udon kam ki nong yalam, udon kam ki nong yarap, udon kam ki nong ai bam, udon kam ba ki sumar ki ban tip ban ai ga bam kat kum ke jing don kam jong tu kulung kum ju ru ka ni ka dei ka ba kin Mynsiem ka ba ni don kam ki nong hikai ki ba dei shisha ki kpa ba kin Mynsiem
ki beta dei shisha ki Briew ki beta snot ho ki ktien ki jong play ki beta tip ye ka ban sai ki Briew kat kum ki Jingshisha jong ki ktien ki jong play namar ki snot ho ye ka Jingsan ki jong nu Briew u ba kan jaman se ma po jong ki kai kalong ka ba ma kata kata ye ki Briew ki bala IT so try ki bala khapat bana ba ki poya ga jaka ka bambiang ka jing hikai na ka ktien ki jong play kan pen poya ki shiga jaka ka ba u to Briew ba po u kala klung sa bat ka ba khamsni shushu galang ula ban yap no hadien ka to niski te dai na ka da ngakwa agani ka por ba pin snot ho yegani ka Jingshisha ba ka ni ka ba hikai pi nang ni ka dai ba pin shai ba habang kren chapang ka Jingshisha jong Briew ba kan jaman sim ngan ong biang si sen hadu ka no ka ba kodor bala da Briew ba kan jaman sim po jopi usan uhe ujurong ukoit ukhia usait ukhlai ngan pen i fia gi lai tali gi nongrim sidan sipun gi nongrim tambangan pen i fia gi lai tali gi nongrim bala da Briew bakin jaman sema po jongi ukoit ukhia usait ukhlai kini gi lai tali gi nongrim ki banga kwa ngan hikai meta gisngi ka baning kong e ka nongrim ka dai lada uni Briew po jopi ubakin jaman sem uhe usan ukhlai usait ka ba kordor tam ka ba ngaban ma pingila ban yo jingker khu ga dai ba u new Briew ba po u yo snow shai ye ga sur ga jong play ka ta ga de ga ba ning kong e ka ba ngan sai kai ye pia ga ni ko por u yo snow shai ye ga sur ga jong play ka ba ar la da pip sa ba hai new Briew ba po u ba kan jaman sem ula ban snow tho ba ha ye ga ktien ga jong play ta ga de ga ba kodor kabalai ta ga da ga ong ong pi ba ngan ya kham jinga kabalai ga jingir khu now new Briew ba kan jaman sem ma po jong fi ga dai ba pila bania da ga jinga fi kini ga jingi kai ki bangan hikai fi shapang ka sur jong play shapang ga jing snot ho ba ga ktien u play ba ka jingla bania da ga jinga ka shong e how new Briew ba po u ba kan jaman sem kam ni shong e ka to ga bangi le mangi bar ka banga yo i sibon ba de ki bon snam ngar ngala bakla yi ne man shiwa banga per shang man ya de ga lenti ga ba ngam snot ho i new Briew ba po nga shi bot i Briew nang ta de nga shu snap i ki jing hikai ki ba le la ba nong no ki ba ni klem da snot ho i ka jing san ga ba kan jaman sem la ne ye ga ta ga jing san jo ta Briew ba kan jaman sem ngi pai ha ga jaka ga ba klumar na ngi shakri o play ti menta ga sngi nga kwa ngan pen i fi bala da fi saba bat la da new Briew ba kan jaman sem po jo fi u kwa u kia u shat u klein ka ba ning kong tam ku mangala ong mentan ga dei ba u new Briew ba po u la ban yo snow ki skor jong u ki yo snow ya ka e ka ba u new Briew ba bar jingi yo snow u new Briew ba bar jingi kini ga mek jingi ga dan ki skor bat kini ga ba bar jingi ka yo snow tangi ki e ga ba dei bat ki Briew kin ma man tangi ima ga testament ga betmai ha ga ba blay ula pen khapat ini bat kin ma blay de ba kan jaman sem ula pen khapat u new Briew ba kan jaman sem po jingi bat nga kwa ba pinda snap hai ga ta ga ktien ha ga testament ga betmai ukran shau new Briew ba bar ga sur ka bala ban yo snow Henry minta ha ga ni ga por jong Mynsiem ba khoi ukran shiki Briew ki ba kan jaman sem kat kum ga sur ba kan jaman sem shau new Briew ba kan jaman sem but day tang new Briew ba kan jaman sem po lada u he usan udon gi skor gi benep ula ya ga ban yo snow ya ga sur ka ba kan jaman sem ka ba wan no play fi kataga de ga banga kwa bangan hikaya fi mentagisngi adukat no ko long ka be ngan ong ta adukat no ko long ka ba jinjar adukat no ko long ka ba pen bakla ya ki Briew ba haba kimdan kani ga jing yo snow ya ga sur ka ba kan jaman sem ga jong play ndiki poy ga jaka ka ba ban shime gi rai ndiki poy ga jaka ka ba kim tip shukum no ban le bara ba ki twai show play
ban pani ke jing rap no blay ban au try kum nungan le fi u blay le adalah de ushat keren u aingi ke jing hikai u kwa ban hikai ngi kum nungin le henry nda umut ban hikai ngi u hikai ngi de sur ke bekin jaman sim ke jong Mynsiem ko bat nda umut ban hikai ngi da ke sur ke jong ni ngimyo sngaw satya ni perkhat bet bangin yo sngaw yo blay de ni score do jungi Pagkataka de problem ha communication baru blay. Namar pimla pin communicate lani pin keren baru blay. Bahkan dan kita kejing keren baru blay. Dah ni ka bakin jado ublay umday gumta. Ublay uday ubakin Mynsiem. Ukwa ye ki ba mani uban mani yang Mynsiem baru Jingshisha. Baru kwa ye kita ki ba mani ubakin day ki bakin Mynsiem. Bakila ban yo sngaw ye ke sur ka bakin Mynsiem ke jong blay. Fidene kita kedau darangan keren ni kani kalau ke jimin toy ke bekrau bai pi teng ki Briew ki shu snow aga balong ki shu kenbet bagade ke sur jong blay hadien baki pelet jingmot aka banda kawan ke jing sawa ke jingmot ki shim bagade ke sur jong blay teng ki shim aka ke balong sensational ni ke balong kebawan harga ni ke mat ke jing snow gitu ki sense ki balang mau filang sensitif tangi ke ni ke balang physical ke ni ke mat but fi klem snow thui yo Briew bakan Mynsiem Henry kalong ko ba kodor kata-kata bala daw Briew bakan Mynsiem jungi udan ki score but uyo snow pinlap bau blay ukuran shout out Briew ba support fi hang ni ngan pen fi teng fi laban lingo i kitab jingpen pau le singa supen ken ma fi kal nang ko ba ar ye ga balang ha fa si ki balang baro nyotli pin snol lingo balai bo jisu ndau pen kot i jingkran ke jong u sa pule ma fi u ongom no shu shim nuksan kal nang ko ba ar jingpen pau khat ben yo ong ye ni ga balang ha fa suang utaw bodan ki skor to un sngaw ke ka ba Mynsiem ong ta ki balang utaw bodan ki skor Fitarai gitu ki banget badan atau ki mdan skor. Fitarai tu unong yalam badan atau mdei badan skor, mdei bakelot. Hari habau Jisu Quran uang utau badan ki skor, kamat ba umdan skor. Kabau Quran berobor kedai segi skor ki bakan Mynsiem. Tiki egi ngasai yo asno ki Briew ki ong ki skor bakan Mynsiem, ki kamat bakan Mynsiem. Ngasai asno lengo egi ta na epinio skor bakan Mynsiem, nang no pinio khmat bakan Mynsiem, lada pimsno tho yo no Briew bakan Mynsiem, hapo jong jing im jofi. Haba ka Bible ka kren ki skor bakan Mynsiem ka kren no Briew ba po. Haba ka kren ki khmat bakan Mynsiem ka kren no Briew ba po. Haba ka kren ki sintur bakan Mynsiem ka kren no Briew ba po. Nakata ka daw haba ka kren si pang sur ka jong play. U play ya kren bat kani ka babar. Uya keren tang bat uniu Briew bapo nama uniu deu balakhan au play tinga kwa ngan puli fina ga Bible ye gani ga shiti ga bangala puli teng bau absupol uanga ga shiti ga baar ka jong ki karin ka nang ga bakhat ar snap uanga ga khat ga bening kong shisha ka de nga banle thaburam la kamentoy Hendengan wan shigijing ito pau but shigijing pen pau try. Kabamut wang mentangin ya let shaka wepat garam shaka wepat ka pertai ka bagan Mynsiem. Kabahang tangan keren chapang gijing ito pau but shaka bang kijing pen pau kijong try. Wang gumno wang nga itho yo Briew hau Chris palat khat sau snem menta. Laudana ga met ngam tip ni om ha ga met ngam tip ublay tip. Yau tabala rong no adu ka balai ka beneng. Tinga itu yo Briew lah gamet ni om gamet ngam tip ublay tip. Sengapa ngan puli gini khat besar bala rong no yo adu paradise ngan sange so tang ta. Ngala dem ong tangi gini gini ki pat ki bangala kren menshua. Bau absupol u yithu bau yo I haga bakan Mynsiem. Yo Briew bakan Mynsiem. Haga jing puli jonga ngalap bakani kini ka bau kren Jepang u Briew u bakan Mynsiem u bau yo I uniu Briew dan hau kuris
Uneu Briew bakan jaman sem udai bala kapat. Uba wano play. Uba don haga jing im jong wap support. But uneu inaman bangi ong haga ketian English. Uneu Briew bakan jaman sem uba hapo. O ngayo I kuma khat saus nem. Uda naga met ne oma ga met ngam tip. Bala rong no shidu shiga balai ga beneng. O kren bel sin wa ngayo I. Yo Briew haga met ne oma ga met ngam tip. Ba la rong no yu shidu paradise. Kabamut. Dakani ga bakan jaman sem pila pin poi. Shiga pertai ga bakan jaman sem. But ngap hau ong kumno haga shiti ga ba ar ko na makhat ar. Kad khat basaw ong. But ula yo sngaw yagi kitien ki bamla yato. Iga bam day yo Briew banito. Fi uyo sngaw kata ka ba kodor palat ka ba ngakwa ngan hikai fi gani po. Fi ukuran chapang no Briew bagan jaman sim wang ndala ra yo usha kata ka pertega bagan jaman sim. Ula ban yo sngaw yagi kitien ki bamla yato. Yagi bam day yo Briew banito. Fi kata ka ba yagi Briew gini isni. Ba ngim jupa isha ka bagan jaman sim. Mshimla la yo sngaw ngim chim yo sngaw ru em. Fi la da fi ya ba ki Briew ki bakulot. Kadan hi problem. Pihaban hala, pihaban teng da fi kendo ba ki Briew ki bopli ki bomdan ibala shitom ki score. Kadan hi jing apdang ki jing dai. Pimla ban hala bro shisni. Pimla ban e phol mane hala sa yo sngaw ki Briew. Takadaw ngakwa na finda ba pipet ki Briew ki ba duna ki score. Ka ki jing em joki. Ki do ki jing dai ba ki Briew. Kani ka apply wat aga bagan jaman sem. U blay shem shitam maniat ba ki Briew ki Kristan. Ki khon ki jo blay. Ki bamdan ki score. Ki bakulot aga bagan jaman sem. Ki bamla ban yo sngaw. But kata ka ka ba palat yangi sngi. Ya ka bangi don kamban sngaw tho ba u blay kwa ban tho. Ye ki eki bitma ga jing em changi. U kwa ban krani ki eki ba ki wei kim day ban yo sngaw. Nama u kwa ban tho angi. Fina nga shami ka taka jing long jo blay. Day na ga jing tho no Briew yi. U absu Paul nan se shang kham slam nga nga lanang. Ka day ka wei na ga lanang ki ba nga shay ong ki parlok. Kani ka day ka wei na ga favorite chapter ga jing em jonga. Ngan si shim shuwa khindiat na mangin siya let siya din na kani ka lanang brok wei. Hari ngan shim na mar ba nga kren siya pang nga jing yo snow. Pi puli na ka shiti ka ba ningkong ki karen lanang ba ar. Na pi puli na ka dakhat ka ba khinday wang. Kat kumbala tho. Ki ru ba ka khmat kam shim la yo I. Singa ba nga kitin ba ang. Bat ka skor kampat shim la yo sngaw. Kim shimpat miru haka do nuot jo Briew. Kilong kita ki eki bo blay ula bo lupa ya kita ki be yo. Ka khmat kam yo I. Ka skor kampat jo sngaw. Kimpat miru haka do nuot jo Briew. U blay ula bu lupa ye ki eki ba kodor. Ula buri lupa. Ban pen pau ha kita ki ba yo. Pinle ayu lada pi yo blay kat no kat noro. Lada pimi yo sngaw ba ukuran. Namar ukwa ban pasyaw shingi malagapor. Ban ukwa iya ka ban keren shingi. Daga surga ba kinchaman siyam. Ublay ukwa ban da hala ban da pertay ni ukwa ban keren daga surga ba jamjay. Shaw no Briew ba shapo. Ubadon ki skor. Makataka ka problem yung jing im Mynsiem jingi. Manangimut ban yahat ba do blay. Ngim yo sngaw yung surga jo blay. Nakataka kita ki eki bo blay ula bu lupa. Nakabenta jingi ni do no ngi miss kita ki le no Habang imla ban yo sngaw.
Pi katakan dia jinglong Mynsiem. Katakan dia jingim ke bakin jaman sim ke bang kran. Bala da pi sabah ayu nu Briew bapo. Kaba kordol tam yu nu Briew bapo kalong bau don ki skor bau laban yo snow. Ya surga jong Mynsiem khot jong play. But ngila iya ka bangin ya baru play ngani ke pertai. Ngada kwa ngani ke por bapin ang nuot ya gane ke jingim jong fi. Madon ki Briew kiba shay kren sebang ki jing itu pau ki jing pen pau but kiba let I prophecy ki Briew kiba let ban kren ni ki bubuan ngampen ram ki tan rai hato ki yo snow daga no ko hato bi shi yo jing po snow but bi shi let it ho ki Briew hato bi shi yo I ke ke jing duai bi pen let jing mot but bi shim ba ka ta ga dei ka ba bleu pen pau hato pi nuot ban it ho ki Briew bo bleu ong ni pi kum ta Andre la na piklem yo snow shy kat kum nu Briew ba po kum no pinot banong si Briew bo try kunen kum ta nama ke jing yo snow ko dai be tangkat kum unu Briew ba dana po ka dot no chingi utaw de Briew ba kun chamat si ak de ba kodor adu kata ba la dangila ban yo snow ngaju ang nuot e gane ga jing em jonga ngaju sliang e gane ga jing em jonga ki don ki por ki bangay kendo ki jingpang ki bangala duai di ki tayo di ki benai di ki bon snamru ngala duai nam ta ka yeng sem ngamyo I andai ka don ka sngi ka ba uplay kuran bat ngayo sngaw shopo ka dot not shaw nu Briew kan jamat sem na ba ngayo sngaw ka pen khai ka jinget ba ka jingpang ka kia fi teng teng ka jingpam yo sngaw ba ngada kran slam ngane na mga kwa bapin sngaw tho yagani ga nong rim jong ka Jingshisha jong Briew bakin chaman sem krani fi ba snap yagani ga jing hikai ple jing mot bahai gane ai blame kur khui fi ai kan dei ga ban pen ki fi ba binong try nganum shakri shu me nganum long tang kristano bakin jado nganum sukermen tang namal bangala long kristan ngala trei kamu blay ngala ya let jing seng ngala duai oh ngam nyo be ni ta dei ga ba kraw fi Henry la da klem de khapat ifi but klem de khayu no Briew bakin jaman sem pin poy ga jinglang Mynsiem ka ba e katara ta namar phimi osngau but pin sa shusha apni ai ha ki jingja saudong jong ka jingem ngayo I ia ka balang ka bening kong le singan chipin I pi kendia tapi puli gani ka balang ka bening kong kata ka dei kam apostol ha ba ki jet ia ki Briew kini ki nong elam ki bedan hang ni nong ka bakhat lai jong ki kam ki apostol fi puli ki khat ba ar ko kat ba kila shakri yo try kat ba kila shakri yo try ba kila shajinget Mynsiem bu khoi ula ong to pen ker pang hanga yo Barnabas ba du sol shagat ka kam shaga bangal khat iki Pitarai baro ki yo snow bu bleu kuran ba sawa jam em kani ga dai begini ki Briew ki ba shakri yo blay ne baro ki dai ki ba khapat ki ba mat yo Mynsiem ba khoi ba ki ba Briew ba po jong ki ula san ba ki la yo snow ki sur ka ba clear ba Mynsiem ba khoi Ukraine shaki o ang penker pang hanga yo Barnabas ba yo sol shagat ka kam ka bangala khat fi indah habangim yo snow larangan keren gani dai bejorong fi hashua jong gani nama bagi senran kimpat don ni gani ki jing khayo no Briew u bagin jaman sem Mynsiem khoi umpat wan haki fi puli iki kam ki apostol nang benengkong ka Bible ko ong kila peniang la fi puli khat ba pulai ko kila peniang arngot u Joseph u bela khat Barsabas u bela sin Justus ba yu Matthias kila ye duai ong amel tribe itu iki donot to peni u no kini arngot ba melaje ban shimmi ga benta ha gani ka kambat ka kam apostol naka ba Judas ula hapno ba unyo alech la ka jong ka jaka
But fi iki haple egini ko ke kam. Kila penno ye ke jingi thong na ka benta joki. Tiga ta ke jingi thong kala hap au Matthias. Kum tala nyau yo ulemba kita ki khat wingot ke apostle. Ki apostle ki tuai. Hari ki hap ban penon kam da ke jingi thong. Balai. Namar Mynsiem bekhoy umpat yo hiar shaka pertai. Umpat don barki. But kimpat snot kho yano banjit na kini ki arngot ki apostle. Bagi hapan le na kini ki jingi thong. Nere pi puli pat ye lenong ka baar. Nang tu shikmat. Pi puli ha bagi jit ki Briew. Kum geto ka lenong ka bakhat lai bang puli mentan. Ki klem no shu ki jingi thong la ni ki klem le shu da no no kom. Ki duai baru play kuren shonu Briew ba po. But ki yo sngaw ye sur ka chok play. Kaba yang i mentabang i shakri yo blay. Khambon sen ngi a de jing start Briew. But ngi klem yo sngaw no try. Namar khambon na pleng jingi. Ngi klem pat khapat. Na si wat la dangi la khapat. Ngi klem bsa bahay ni Briew ba po. Ngi klem train ni Briew ba po ba uni yo sngaw. But ngi poy ga jaka ka ba ngi klut aga ba kan Mynsiem. But ngi mla setiaban yo sngaw no try. But haba pim yo sngaw no play. Kanyalam if he should jaka ka bakla. Nga play gani. Banado ka testament ka barim. Kidan ki Briew ki balaban yo sngaw haga bakan Mynsiem. Ki baki waikim yo sngaw ndre makiki yo sngaw. But nga not panong kini kidan ka jing yo sngaw haga do not chunki. Pipuli eli janga dang sidap kren nga YouTube channel. Haga lenong ka bakhat pra Jong ka kitab si im ka baningkong. Men bau duai bau hap uslap aga judgment Israel din ka jing rang terkong lais na men rubnai. U Elijah shwabun kiyo shulum karmel ban duai bau slap un hiar. U ada ka hukum yo sim ahap u ang kilit bamle di. Nama ngay yos ngaw. Ia ka jing sawa jong ka jing kroho slap. Shikat day. Ngadang sidap keren ngong. What should do I tang ia ka nega bapi duai? Duai ia ka taka bapi yos ngaw. Haga bakan Mynsiem. But lada pila yo sngaw ia ka sur ka jong play. Haga dot not. Mau play pasiaw haga Mynsiem jong fi. How nu Briew ba siya lada fiduai ka tau play unpan pao ka ta haga ni ka papao. Tayo de problem yang imentang na umbiang sisisian. Kada ka jing yang imenta. Kumba ang jisu adin bula dep kren shikini ginyaw balang wow. Tang kita ki badan ka skor. Tang kita ki badan ka skor. Tukin sngawi ka ega ba Mynsiem wow. Hadu mata ka sngiru ublay kwa bani kren tang bat ki badan ka skor. Ka skor ka bu blay kren ka day. Shaw ni Briew bukan Mynsiem apa jani. Uni Briew bukan Mynsiem ula bani yo sngaw. Ia sur ka jong play. Tiga jingkit klik ka day ka jong pi ka jong a. Ka baningkong bangin pinti kina bahalang ila khane minu Briew po. Bat ladang ila khapat. Tongin besabahayu. Bayo umla ban yo sngaw. Mangin poy ka jing Mynsiem ka bae. Kabaar. Ngakwa ngan hikai fi gani ngan nongrim. Si gani ngan nomla ban penkut mentag sngi. Tama ngadang don pol ku mas 4 minute Tengah kwa bangan hikai gani baladangi sabahayu Briew bukan Mynsiem. But lada uhe usan usait uklan. Penyo mde tambu yo sngaw ka sur ka jong play. Udan ka jing sngaw tho. Udan ka jing yo but udan ka jing sngaw tho. Kabak ham kerpang ia ka ketien ka jong play. Ngan sepen ia gani ka jing yo shibit
ladangala rei ladangamla ngan septeng biang ngan puli vina ga Bible ya ga jing tho ko jong support ga shiti ko jong Timothy abo tho so Timothy ya ga shiti ga baar ga jong la nang ga balai na ga khat ga khat nri u ong kumne ka jing tho baro kamot baro ga jing tho ga dana ga Bible ka long ka bala persat Mynsiem lo blay but ka ba mentoy ga jing hikai ga jing sneng ga jing pen bet ga jing pen blien ka ba ga Knang bau Briew jong play unyo along janai. Habala pendap biang ushi ke jingle babahabar. Fi kaniga Bible. Kabanga shay kerani kaniga subject malagapor. But namat banga poyo ni Briew bukin chaman siya mapo jungi. Ngimla banyay lain na kaniga nongrim. But ka Bible kaniga katiyan ka jong play. Kamde ka got history. Ka bapin puli ka. Bapin shutip. Yagi jingjagi baladep. What let klet kaniga Bible kaday hagajuk upor kaday history. Hare walit klet baganiga Bible kaday kabala persat Mynsiem lo play haki Briew kibat hoy ka. But nga Jong yganiga ktien ba ktien play kaday ka im kabadon bor kabakhamnep aniga white lama alliance ti. Ktien ka jong play kaday nga siya ongi ki Briew berbora bagi kli nga kumno pipuli ga Bible kidan gi babon bagi Briew bakli nga let's say ngan jubab daga jubab ga banga jubab ki Briew bikidan sibon ki Briew gi bishay wat jingtip ki bakwa bantip bagi shay ongi nga kumno pipuli ga Bible haga no kun kompila ban kren malaga sngi ban ai ka tin ga job play nga shay ongi ki kumni nga ong walit mut banga nga khamsnut khu bani PM mdan bani kop bani sarong hanta nga chay ongi ki Briew berbor ka Bible kamde ga kot ka bapin puli ka kum ki wipaki kot kani ga Bible kamde ro ga bapin like tuition bapin snut khu ka wali singi ngampen ram gi theology ngampen ram gi school jing hikai Bible. Hari kita baro ru kimpat la ban yarap lut ye ga bakin jaman sem. Namar haga jing shem jong amarwe shme. Nga krene ga jing shem jonga. Ba kabanikong tam gadai. Ba baki Briew ki kili nga kumno pipule Bible. Ba haga nugul kompila ban yo e ga ktin ga jong play malagasngi. Nga juong ki Briew gi ni ki ktin. Baka Bible kadai ka waipat ka pertai ka bakin chaman sem. Lada piyo ya kata ka jingshai. Pi shim kum ta ya ka Bible. Fin la ban sngot ho ya kata ka pertai ka badana po jang ni ka tin ka jang play. Fi ngan ong fi ka Bible kadai ngan ong kum ni. Kalong kumba pirung siya ka waipat ka pertai ka bakin chaman sem. Siya ka waipat ka ram, siya ka waipat ka pertai. Haka baka jingmot Briew jungi kamla kot seta. Haka baka jingstat Briew jungi kamdon jingi day berkata. Nakata ka daw lebih pulih ke siti ke beningkong ki karen dol nang baar ke dekat benriu. O absolut pol habo Ukraine ke tin ke jong bleu ong la kumtaru ngi Ukraine ke jingstat apren kita ke bajanai. Henry ye ke jingstat jong ke pertai lem ne ke jong ke bekrabotri jong ke pertai ke ban sadu no. Fi hanta pin se snot ho. Bau absolut pol de Briew bestaan. Udah you Kynja theologian, udah you intellectual, udah you Briew badan ke jingstat. Udah Briew badan jing hikai ke babiang. Henry uniu Briew ong habang keren sepi. Ngam keren dagi jingstat jong ke pertai. Lani ke jong ke bekrabotri ke ban sadu no. Henry keren ya ke jingstat ke beri ke jong play. Ya ke bala puri. Ke bau play ulah temul pa menshua kita khnang ke buram jingi. Fi tapi puli bahaya ke ni ke Bible.
lada pitip ia kata ka nongrim kan pelang i fi bapin hap bandan ke donot ke besngore ero Briew kuran ni ke tien ke Jong play u puli ni ki kat u puli ni internet u puli ni ke jing puli ke Jong u bat u ra de kata u le jikai ki Briew u laban keren ke de ke besok ki Briew kin sngot nat bai kata le si laban ong ki boboni ki Briew ki yang kum tahi u laban pendep itu ke program ada du daily le khamnang ban u bedan ke jingla ban keren tu khamnang ban pensyai Henry lada ukren tang daga jingstan ke bekenja Briew udang dana ga limit ke bekenja Briew unum la ban cross lani ban jam palat pot nakata ke jingla joga jingsot ho ke bekenja Briew nama ban rung shaga taiga perthai ke bekenja Mynsiem ke badana ni ke Bible de tang ki Briew ki bala khapat ki bala kenja Mynsiem pimla ban rung shaga ni ke perthai ke bekenja Mynsiem kabang keren baga Bible gede ke perthai gede this is another world ngam kumta kani gede ke perthai ke bede ke weipat gede another realm shaga weipat ke perthai kaba haba pipuli ke Bible de tang ni Briew bekan jaman sema po jangi ubala ban ya sngot ho ban yo I ban sngot ho yang ni ketien ke Jong play nga kwa ngini let shaga ba kham jlio hagani ke jing hikai how perkhat bahai gani bu tho wa supol ngino me ki agani ke voice message ha ko we ke liang na sngot nat banga yo ban kren kat banga kat bau Mynsiem Jong play ya laminga fi how perkhat bahai gani bekat u apostol Paul udang ong ini ketin nga keren uang ko ni uang ni keren ni ke jingstan apeng ke berjalai ome ke jingstan jani ke perthai limne ke jangi bekhraw batri jangi ke perthai ke ban saduna lada pikren de ke jingstan ki Briew kini ro efi bat pin sngo sarang ni kata handrai lada pikren de ke jingpen pau ke Jong Mynsiem Jong play pi hi ala de pitip bagani ke banga smut ho kamdai na ke kli jonga kamdai na ke capacity na ke bor ke jonga kani ke dei ke banga yo da ke jingpen pau ke Jong play kat kung ke jing shai Jong ni Briew ba po Jong fi tela da fi hikai ke Briew ya ke ketien ke Jong play finum dan nong reman sarang namar pitip badala dia fimtip kidan ki banganga keren shi ke Briew ki bawat mangaru nga pla nga lingo bakani ke Bible playang ke Jingshisha ke perthai ke bagan jaman sem papinda puli ke ni ke jo shi ke jo pan mapiyo iya ba blay penrung ni fisha ke ni ke bagan jaman sem pilap bakidan ki ba pim jutip pilap ban sngot ho iki takadaw yang ni ke Bible nga sat kwa ban hikai bahai ke Briew balay nga ong kumta namar ngayo I bau blay uklembo ini ke Bible tamangin siya puli kum ke kenjakot niam kum bagi wepat ki niam mag perteki dan kot niam ngiru ngi dan kot niam kata kam dei kani kam dei ke kot niam kani ke dei ke ba ngan ong kum no kani ke dei ke ba batai ke ba pen ngi ya ke Jingshisha Jong ke perteki ke ba kenja Mynsiem ke ba keren jabang u play ba kenja Mynsiem u jisu ba kenja Mynsiem ba khoi ba kenja Mynsiem ke barok dei ba kenja Mynsiem ke jing ai dei ba kenja Mynsiem ke jing ai dei ba kenja Mynsiem barok ke dei ke ba kenja Mynsiem ke jingpen slek ke jing ai Jong Mynsiem khoi barok ke dei ke ba kenja Mynsiem bat la da ke dei ngi bangin skot ho ini ke tien ke Jong play ni hab ba kenja Mynsiem ke ngi hab na khapat kal kum ni Briew ba po
bangila ban sngot ho ya gani ga Bible ga bakin jaman sem ngasngau kuman ong kan bakla shibon ladangi sakut tanga ga bakin jado bangi persyaman puli ga Bible wat ladaga day fi bafin puli nrai bafin sngot ho pinom la ban sngot ho ya ga jing krau chung kata ka Bible ga kren shai ba ga jing buri tu blai kwan pen pau ha ki Briew ga bakin jaman sem dengan ngait begini ke jing hikai kan pelong fi bapin kham kwa ban ong try ngan omle sting baru Briew bukan jam sem ngan kapat ngan duai ngan psai alade ketin ke jong play bau ni Briew bukan jam sem mun heun san bangala ban poi she ke jing yo snow ban bangala ban snow tho tengin ni tuai no agini ke por kupang na dengai ke play kani ke bangai hikai kalong ke ke beri ke kodor ke bejulio ai bor gini ke Briew bakila ban yo snow gini bal bakila ban snow tho gini ke Jingshisha ban wan piang she kata ke nongrim ke basic chong ke jing hikai ke tin play kanang bangila ban ya ban play trying it tuai bagani ke jing hikai kan irap ke bopon but many a lot ya ke puram hake keteng ke jong chisu amen but amen tu blay un kar khui pi ku blay